Ni la than dum nya stre. Ba te. Ïa ngin shong thait sha shipang. Ha? Okay, dei ma kata baroh ïa. Huh, thait. Ni baroh. Tip balei mo? Kata ngi nang trei shitom, kata ngi nang dup nang kyrduh. Oi kein ba te. Lada ym don ma ngi kiba duk ruh, kiba riewspah ruh ki duk lang te. Oh, nga la sngewthuh kata baroh. Ba ka mut ba kiba riewspah lada ym don ma ngi kiba duk nai, ym lah hi da ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ki shakhmat. Ka dei kata. Te se ba te sa ïa kata ruh. Hynrei tang kane kawei ba te nga kwah ong ïa phi. Wat la ngi duk ruh, hynrei ïa ka jingduwai te ngim ju dei ban klet. Ngi dei ban buh ïa U Blei ha khmat ha ka jingim ka jong ngi. Ha ni baroh tip. Nga lei lei em, haba nga buh jingduwai ngam ju klet ban buh jingduwai na bynta jong me. Namar isynei ïa me, me kham duk ban ïa nga. Sa kawei ruh nga i phi u briew bym ju i don por ban duwai. Ym dei kum ma nga. Kat shaba nga lap ïa me nga i shu trei beit bad miet bad sngi. Mynta ruh tip phi la leit sha ïing, phi leit shano, phi trei kaei kaei. Shu phi ba te ym duwai ïa U Blei te. Te ïa kata ngi trei noh. Lum noh. Ai baroh to, to to, sngewdor shai mo. To to ba te. Ah, thait, wan ba pla. Buh sha kane ka pla tu. Ah, nai buh ira. Chuan duwai shuwa. Ah, Blei Kynrad. Te isynei lem ïa nga ba duk bad ïa utu u paralok jong nga ba ngi ïa bylla lang, tang ba ngin kham bit kham biang ha ki liang baroh. Beit se man u snem, man u bnai bad man ka taïew, man ka sngi, nga ïai duwai, nga ïai kyrpad ha khmat jong me ba ngin kham bit kham biang. Te sngap lem ïa ki jingduwai, ki jingkyrpad ki jong nga. Hooid, shisha ngam kwah ban ïoh ka spah shibun. Ïoh nga kum klet ïa me haba nga la pahuh tang da ka spah. Wat, ah, Blei Kynrad, wat ai ruh ma ngan kyrduh. Ïoh nga leit tuh haba nga thngan. Hynrei nga kyrpad jur ïa me, to kyrkhu bad ai ïa nga kat ban biang ha jingim jong nga. Ha Kynrad, nga ngeit skhem ba phi ïohi ba tang kane ka pla bylla jong nga ngam pat lah buh. Nga la hap ban buh shuwa ka jingkyrpad, ka jingainguh aidem ïa me. Ngam lah sumar ïa nga, nga la ïoh ban wan bylla hok, nga la poi suk ha ïing ha sem. To sngap ko Kynrad ïa kine ki jingkyrpad ki jong nga. Ba te. Ba te. Mano itai ba kren ïa nga? Ba te. Wat mut ba ngam ïohsngew ïa ki jingduwai jingkyrpad ki jong me. Nga ïohsngew lut, wat la nga slem ban ai, hynrei ngam dei pat ba kyllut. Ïohsngew. Mynta nga kular ha khmat jong me ba te. Pan kaei kaba phi kwah ban pan. Lai jait. Baroh kine ki lai jait ngan ai kat kaba me pan ha ka jingim ka jong phi, tang ba tang lai jait da kynmaw bha. Ani, shisha ngan pan aïu kumto? Oh, yes. Ah, Kynrad. Pynse ka ïing kaba nga shong nga sah, ka jot ka pei katne. Ka slap ruh ka rung ka slap, da jur ka lyer ruh ka lyer ka rung ha ka por khriat. Ngam ju ïoh thiah ïoh dem bha. Hynrei sngewbha, sngewbha ai nga da ka ïing kaba thymmai, kaba itynnad, kaba ngan ïoh ban shong suk shong saiñ. Kan long kumba phi pan. Yes, yes. Hangne kin ki ong U Blei uba khraw tam bad ki jingduwai kim ju lehnoh. Yes, ngan sa ïoh ïing thymmai. Ani. Ïa U Blei u la kyrkhu shisha ïa nga, nga la ïoh kat kane ka ïing. Paki Dulan. Mynta te ngan leit ïawer ïa utu u paralok jong nga u Baduk. Khot beit ban ïa bam ja miet lang bad nga mynta ka sngi te shuh leit. Are te Bah Ruh ïeng te de. Tip ïeng leh aïu hangto. Are Bah Ruh, phi leh aïu hangne marwei marwei. Hei, Blei. Nga shu ïeng kai phi Bah Tieh, namar kine ki dei ki ïing ki jong nga. Oh, ïing jong phi sa kine. Ani, ïoh ïing phi shisien ïoh haduh ar tylli. Tang ba toh kam lei lei. Nga la duwai bha, man ba nga duwai nga bud jingduwai beit na bynta jong phi, ba phin bit biang kan. Again Bah Tieh, ka dei kata ba ong phi. Hynrei kam dei tang ka jingduwai, hynrei ka dei lyngba ka jingtrei shitom ruh. Ka dei kata ba ong phi Bah Ruh. Da ka jingtrei shitom bad ka jingduwai te sa ïoh hi kan kiei kiei mo. Hooid, ka dei ïing Bah Tieh ta. Tang kata ïa dih sha ïing thymmai noh ïa. Ïa, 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 ïa. Dei bang bha ka sha ba. Toh, lei shu ban mo. Nduk ba. Ïa, shu ban. Kumno kan mynne? Nga mut leit wer dih sha utu paralok sha wer kylla. Nga kmen nga la ïoh ïing iwei hynrei ma u pat u ïoh ar tylli. Bad toh. Kam lei lei, dang hap ban ïoh sa ar jait. Ei kiei nang Blei Trai Kynrad sa kyrkhu ïa nga. Shu leit duwai noh mynta ngan pan shi jait ar jait. Ah Kynrad, nga kwah ba phin ai ïa nga kawei ka kali nang ba ngan suk ha ka leit ka wan. Ah te, ïa kata kaba phi pan, phin ïoh noh hi. Yes. Thank you, Lord. Thank you, God. Wow, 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 nga da kmen shisha shisha, Blei la kyrkhu shisha ïa nga, nga la ïoh kat kane ka kali te. Ngi da sngewnguh shisha Blei. Thank you, Lord. Thank you, Blei. Wow. Mynta U Blei u la sngap shisha jingduwai jong nga. Ka liar nga la ïoh, ka ïing nga la don. Mynta te ngan leit ïathuh khlem beit ïa u paralok te. Nga wer dih sha kylla ma nga ïa shu on leit. Shuh shuh, ngan ïa donkam sha te haneng shiphang. Are Bah Ruh, mut leit shano kumne? Ah, mut leit donkam te haneng. Oh, nga wan donkam ïa phi. Long ban ïakren shuh. Ïa, ka ïa leit sha shi ïa. Ïa, ïa. Are, ar tylli leh kali ha phyllaw jong uta u rangbah. Tip kali jong u ne jong ki briew. Shu an kali bniah. Are, Bah Ruh, ap kane. Dei jong no me kine? Kine ar tylli ki kali te dei ki jong nga. Kata Bah Tieh, ïa ngi dih sha ïa da sha shi ïa. Namar dang sei kali thymmai. Em phi ka sha te ngam ju dih shuh ra namar ba nga don diabetes. Ïoh ka tit shuh shuh ïa nga. To kata sa kynduh mo. Shish. Hato ym dei mo ma nga ba duwai na bynta jong u ba un kham bit kham biang. Che che nang duwai mano nang ïoh sha no. Mynta la arsien arwat nga la shah rem. Hato u lok. Long kane ka dur te mat ym dei ruh u paralok, u dei u nongïaleh pyrshah bad nga. Tang ba toh, dang don hi sa kawei kaba nga hap ïoh na U Blei Trai Kynrad. Tang ïa kata lei kaba kham kordor ha ka jingim briew. Dang la ïoh ïa kata te, ïa sa peit jaw dud hi. Balei ka leit long shi leit long kumto? Ani. Kat kaba nga ïoh tu paralok u shu tam beit ïa nga. Hynrei mynta sa tang kawei kaba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu un ai ïa nga, kane ka long kaba kongsan tam ha jingim ka jong nga. Dang bakla pan ka mut la. Ngan pan da kaei kan. Tang ba toh, Kaba nga la mut la thmu baroh kine ki sngi. Por la mut ïa kito ki lai jait tang ngan pan beit da kane sha shi jait kaba khatduh. Final. U Blei Trai Kynrad un ai. Ngan duwai ngan kyrpad ïa U Blei un ai. A Blei Kynrad, phi la ong lai jait phin ai ïa nga kat kaba nga pan. Mynta kumne nga wan ban pan ha khmat jong me. To ai ïa nga da ka nongri ka nongsumar. Nga mut ban ong da ka kurim. Oh, phi mut ban ong phi kwah da ka tnga mo? Hooid Kynrad, nga mut kumta kan nga kwah da ka tnga kan. Ba te, ïa kata kaba phi pan, phin ïoh beit, kynmaw ba ka shyieng krung jong phi dei katu ka briew ba sa peit suh ïa phi. Khie leit ha ïing jong ka bad to leh ïa kaba dei ban leh. Oh, mano mynta ba wan mo? Oh, dei ma phi mo? Oh, hooid kan. Te phi wan donkam ne phi shu wan kai? Nga wan donkam kan wa. Khlem ka kam tang wan la ïa shu shane kat kane ka pyrthei ïa beh kam ïa beh jam. Oh, ta leh shong shong ta leh. Te phi donkam aïu mo Bah Tieng eh? Ka kam kaba nga wan mynta ka sngi ka don hi tang ba ngam tip kan trei kam ne kam trei kam ne kata ka kam. Ba to ngan ong la ka ong mo bad sngew ei ei. Wa, to ong kin ong, phi mut ban ong aïu ko? Artat ne ïu hi da shu ong ruh. Ha, kam toi. Nga u briew ba kren beit phung phak mo, markhmat beit kaei kaba phi ïohsngew kata ngam dei ba buhrieh. Te nga wan khnang hangne ba mut ban buh kane jingtyrwa barit ha khmat jong phi te ba nga don jingmut shisha shisha ïa phi. Ne phi pyrkhat kumno? Oh, kumta mo Bah Tieng. Namar nga kum ka kynthei briew ruh nga donkam hi ïa u nongri u nongsumar. Ne kum uta u paralok mo uban ïasynran bad nga shi lynter ka jingim. Nga la sngewthuh ïa kata ka jingmut ka jong phi. Toi, kum ka kynthei briew. Long ba dei kata ba ong phi. Hynrei nga kular lada phi pdiang shisha ïa nga, nga kular ban ri hok ban sumar hok ïa phi haduh ba kut. Ngan long ruh uta u paralok ban ïasynran ïa phi ha baroh shi lynter ka jingim ka jong ngi. Ni ngan leh kumno to kan, pdiang ne nai ne. Da nga peit ïa u briew te u la pyllun thik kum tu hati khun. Tang ba to haba U Blei hi u la phah ïa nga bad une u briew te ngan pdiang la ka pdiang. Leh ïa u se kata ka dur. Kham lah ka jinglong em. Wa, balei ka sngap jar jar? Jubab se phi pdiang ne phim pdiang ne? Pdiang te nga pdiang hi kein tang ba. Tang ba, tang ba aïu pat? Sa ïa kaei pat phi dang pyrkhat phi artatien? Em, pyrkhat te ngam pyrkhat ei ei re. Namar kata baroh te ka shong tang ha ka rai jong phi kein u rangbah. Te se wat artatien shuh. Na ka liang jong nga lei te wat artatien shuh re ïa nga. Nga lei kum rangbah nga la dep rai. Lada phi treh shisha lashai lashai hi, ngin ïa leit sah noh ha kum thymmai jong nga. Namar ba phi dei khun mih ïing te. Kata te Bah Tieng ym dei tang ba nga pdiang ïa phi. Hynrei nga mynjur hi ruh ïa kata ka rai ka jong phi kein. Te ba kumta khreh noh lashai ngan sa wan shaw ïa phi. Shu am khun sha kiti ki man tmis. Hello, man tmis. Hello. Ïa don ha ïing dei? Oh, ha. Mynta sngi te nai leit jingleit dei, ïa nga tang shipang ïa nga la wan sha ïing. To, to, to. Namar ba nga donkam, donkam ïa phi. Oh, ha. To, to, baroh arngut mo pha shong ha ïing. To, to, to. To, to, to. Ai, kmie. Oh, kmie. Wan ne khyndiat. Oi kpa, phi khot ne? Ah, kmie. Ngan leit donkam shuwa te ha ïing u paralok shiphang. Nang pyrkhat phi ka bam ngi dih, nang la wan ngan ïa bam lang mo. Oh, hooid to kpa. Sa wan kloi pat mo. Ngan shet nga da tu ka doh tyrkhong kaba phi wan pynthied phi mynnin. Ah, ka biang kata. To, to nga la leit mo. Kumno? Shong marwei marwei. Nga lei nga la don la ka nongri ka nongsumar. Mynta te ngan ïathuh khana khlem ïa u. Nga khot khnang ïa phi arngut ruh ba kine ki ïing artylli te ngan ai noh kawei kyrteng ïa phi, kawei kyrteng ïa phi, ka biang ne kata? Mano kata ba wan? Miss, sngewbha pynplie lang ka ïing. Oh, Bah Ruh. Oh, dei phi mo Bah Tiar? Ari, Bah Ruh. Thei samla ïa ngine arngut. Oh, phi ong ïa kine. Ine iwei i dei nongkmie jong nga. Ine iwei i dei kurim jong nga kan. Te dei ngi combine lang te. Nga don two men kmie. Phi sngew dei Bah Tiar? Ha? Kumno ka lah ban long kumta? Ka mut ma. Ri. Arngut kan ki kurim. Wah, Bah Tiar. Balei kam lah ban long? Lada biang ka moni te dari tutu hani ruh long beit. Te haba kumta. Ïa Bah Tiar, ïa bam mithai sha dih na. Ha? Bam mithai? Phi tip em ba nga nga don jingpang shini. Bam sa to mithai sha dih jong me te me da kiew ka shini nga shibit te ngan kylla sa ka dei ni. To, nang ïa bam phi sha. Nga la leit nga dang bun kam. Ani. Pyrthei aïu kan kum kane. Ïa buh lok arngut arngut lai ngut lai ngut. Ni. Hato kam dei sa mo ka claim. I mat sha ba biang ka pisa te. No claim. Shishi, tu briew mat ym dei shuh paralok jong nga. Tu la dei u dusmon jong nga. Lem uta balei kan u shu long kumto. Nga ïoh ïing kawei, ma u ïoh artylli. Nga ïoh kali kawei, ma u ïoh artylli syndon. Mynta pat nga la ïoh lok iwei, ma u ïoh syndon arngut. Shishi, kumto kat kaba nga ïoh, u shu pynrem beit ïa nga. Shu jop beit ïa ka jingïoh jong nga, u jop beit ma u. Mynta te la dei. La dei ka por ngan ai jingsneng shisha ïa u. Te ki pa, thnum ïa no ko kumta kata kata. Ani kpa, mynne ha ka por ba phi leit phi i phuh mut phuh mat bha. Mynta pat balei kumne phi kylla bad dur bad dar? Ïa kpa, ini bam jano, nga la dep i tang tu ka jingta dok tyrkhong ka jong phi. Hi hi, nang bam ma phi, nang pat bam da. Oh, balei kumta kpa? Balei balei da. Phim tip, ka balang sha nga ka la jan lut. Ngam lah ban jubab ïa kita ki balei balei jong phi. Hi hi, nang leit bam ma phi. Hi ta kpa, sa kata ka balance ruh. Sa leit thep kein lashai. Chish, phi te kmie phi la shu kren kai palat ïa kata. Phi mut ba dei ka call balance jong nga na ba la jan lut. Te tip ba dei ka call balance ngan thep da kaba shi snem ar snem ruh nga lah hi te. Hynrei kam dei re ka call balance, ka dei ka balance jong ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Kat kumta. Please, khie sa kmie khie. Nang bam ma phi, wat wan pynhala re nga mynta. To kata, kaba mon. Mynta te. Ngan duwai kyrpad ïa U Blei, ai shai nga tang kawei. Jingkyrpad ngan dup ïoh ban ai jingsneng ïa utu dusmon te. Ah, Blei Kynrad. To ai ba kane ka khmat jong nga shiliang kan matlah noh. Ba te, baroh ki lai jait ki jingkular jong nga ïa me, nga la pyndep lut, bad mynta phin ym ïoh shuh. No, no, no. Oh Lord, no. Please. Just one more. One more thing. Nga long U Blei jong jingisynei, bad nga isynei ruh ïa me haba phi pan. To kan long kumba phi pan. Oh, te ki pa, thnum ïa no ko kumta kata kata ïa. Wai ni kpa. Balei ko phi duwai kumto? Hana ban matlah shiliang khmat. Mynta baroh un matlah baroh artylli ki khmat. Ayo di ma. Kino kumta? Ini shu da ïa shu ta ka audio, video bad khlem ïa ni ra. Wah, ni kpa. Mat la mat la shai mat shiliang. Nga don hangne ruh. Ba, are. Phi ïeng sha kane ka liang te ngam ïohi te na sha kane ka liang. Ni kpa. Balei ko phi phi leit duwai kumne ban matlah shiliang khmat? Ha? Kane ka dei ka jingpan jong nga ban khnang namar kane phi tip kmie. Ka dei ka challenge. Challenge. Wah, ka challenge ïa kata ka ban hap ban matlah shiliang, kaba hap ban dkoh shiliang. Kata te ka la dei lypa ka challenge kaba phin hap rem hi kein. Ha? Ïa kumno? Ka challenge kaba la rem lypa? You just wait and watch. Tomorrow you will see the real picture. You understand? Let's go now. Ani, eh kmie, mana sa? Leit peit. Peit kai kloi ta ka tamasa jong te baroh. Ta te ngin sa peit ka real tamasa jong. Ya, ya. Nyu tu doi ta mat ka ru ba nga thied nga mynnin. Oh, ni. Shisha ni ai doi ta mat ka shuwa. Eh kmie. Ani ta dawai shai tu ki khmat jingksiar ma. Oh, oh, no, no, ki la shitom ha ka tu ki khmat jingksiar. Okay. Lek, lek kane ta ka ïing jong tu baroh. Eh, Gam. Oi, Bah Ti. Mlei ïoh i kmen ma tu i kum da sngi. Nga kmen shisha shisha kan ïa kata te, nga kmen palat palat. Balei kumne la jop lottery na balei na? Ani, kurim jong phi sha i don? Oi, men kpa te i dang bun kam. Bi pynta dawai ba pang khmat ki. Ha? Pang khmat? Ani, baroh ar? Oi, baroh ar tylli. Ap, ap, nga leit khot nga. Oh. Thank you, God. Thank you, Lord. Ani mynta te. Ap, ap, i la wan khot am, man kmie. Te peit kai tamasa jong ngi. Baroh mo. He. Ka mut ïa u men kpa nga i wan ïalam ïa nga shane. Tamasa ïa kata ban ïa peit i baroh. Ni nga te ngam tip shuh. Ngam tip ka bneng ka khyndew ruh. Ni. Ani. Ti Bah Ti la bieit ni man. Nga dang mut ong ba i men kpa jong ngi dang bun kam ban pynta dawai ïa ki khmat syiar. Tangba itu pa i dang mut ba la matlah i men kpa jong ngi. Wow, wow, wow. Men kpa. Oh, men kpa. La wan wad jong Bah Ti ïa phi. Ata ap la wan. Oi, Bah Ti, phi wan donkam ïa nga ne Bah Ti? Ha? Phi ïohi ne baroh? Phi ïohi ïa? Wa, balei ngam ïohi? Une u sniew, kane ka shkor, kane ka khmut. Ha? Shaei pat shiliang ka khmat? Eh, sha, sdai. Khmat, khmat, shiliang, shiliang na. Ni, ïa no, ni, ïa, ïa no. Bah Ti, balei phi tang ïa u kurim jong nga? Balei? Tang kurim jong nga? Ha? Ïa, shiliang. Ïa. Shish, phi te Bah Ti, phi la pynleh ran shisha shisha ïa nga. Shish, Bah Ti, balei phi tang sha ka lok jong ki briew ruh kumto? Ah, nga bakla te. Nga dang mut dei ma phi. Phi tip hi em ba khmat jong nga shane shiliang kam ïohi shuh. Of, ka ai daw te. Shish, tang ban kam lok ruh ngam i shuh toh shuh. Single battery te. Phi dom ïa nga ne kmie? Dom ïa phi? Ngan dom ïa phi, perfect man. Ka jing perfect te ni. Ha ka matlah shiliang, ha ka mut leit tan sha ka lok ki briew. Ita se, lem dom ïa nga. Thank you, God, thank you, Lord. Phim tip se, kmie. Ba kine baroh kine ki jingpynïaid jong u Bah Najrong. Huh, kata ruh dang nud ban kynnoh sha u Bah Najrong. Phim ju tip se mo ba U Blei um ju ai ïa ngi ki briew da kaei kaei kaba sniew. Haba u ai, u ai ïa ngi tang da kaba bha suda. Hynrei haba ma ngi ki briew ngim hun hi ïa kata ka jingai ka jong U Blei, ngi kylla ksuid noh da ki jingbishni, ki jingpihuiñ ki jong ngi. Long thik kum ma phi hi, bishni sha u paralok la jong tang na ka daw ba u la kham kiew ban ïa phi. Kumba ngi tip ma ngi lei te, utu u paralok jong phi u dei u briew ba bha shisha bad uba riewblei haduh katta katta. Ym tang katta ruh, u kham trei shitom bun bun shah ban ïa phi. Kumta u dei hok hi kein ban ïoh ki jingkyrkhu shibun na U Blei. Pyrkhat bha, lada phim kwah shuh ban ïoh ïa ki bainong basniew na kane ka jingbishni ki jong phi. Namar phi te phim dei shuh u khynnah, phi la dei u senior rangbah lane u junior tymmen, ma ki shu ong. Oh, ni shisha. Ka dei kane kaba kren i lok jong nga. Leng dei haduh katne mo ka ïoh bainong na ka jingbishni. Mynta te nga la sngewthuh shai kdar ba ban riewspah bad ban duk kam dei re ka pop ne kaba sniew. Hynrei ban bishni hi ïa kiwei ka long ka pop kaba khraw tam. Kumta nga la sngewthuh mynta, ah Kynrad. Nga kwah ban duwai ha khmat jong me ban pyllait ïa nga na kine kiei kiei baroh. Ah Kynrad, ki jingkyrkhu jong me baroh ïa nga, nga la kum pyndonkam bakla ïa ki da kaba bishni pihuiñ ïa la u paralok. Kumta ka bainong jong jingbishni jong nga da kaba matlah shiliang kumne. Hynrei Kynrad, lada ka long ha kane ka rukom, to shim noh ïa kine kiei kiei baroh na nga, to ai biang ngan long kumba nga long mynshuwa. Bah te, namar ba phi la sngewthuh ïa la ki jingbakla, kumta nga la map ïa me. Bad kiei kiei baroh kin sa bha, ka khmat jong me ruh kan sa ïohi biang. Ah, la ïohi ka khmat jong nga. Ah, atoi. Ah, kmie. Ah, la ïohi khmat. Ah. Thank you, God. Thank you, Lord. Tang ba kane kawei ka jingkylli te ngan kylli beit ïa kynduh bad tu bad ruh. Lada u ong nga bishni ruh kam lei lei. Ngan kylli kumne. Bah ruh, balei kein phi buh lok haduh arngut? Are, shano kumne? Ani la slem bha nga kwah ban ïakynduh ïa phi te. Nga donkam ban ong jingong. Ah, phi mut ong ïa ko bah te? Em, nga mut ong kumne. Ba kane ka buh lok arngut ka dei ka klim ne kam dei? Phi shane bah te. Nga bad phi mynshuwa ngi long paralok ba jan eh. Hynrei mynta pat phi la dei uta u paralok ba jngai eh na nga. He, bah ruh, ïa kajuh shi kajuh to se, kaba la leit ka la leit, ïa klet noh. Hynrei nga kwah phin jubab ïa kata ka jingkylli te kaba nga kylli. Oh, ïa kata ka jingkylli bah te. Kata ka jingkylli dei, ka dei ka jingkylli bishni. Hynrei wat ju khuslai, ngan jubab beit ïa kaei kaba phi ong. Bah te, peit shane. Lada nga ïoh ka lok jongno jongno te, khlem pep kata ka dei ka klim. Hynrei kine baroh arngut ki honi te, ki dei ki jong nga hi te. Nga khlem tuh jongno jongno ruh. Sa kawei ruh bah te, lada u ne ka nongshah klim ki suk ki kmen, balei phi sngewsih sha phi bah te? Shu pynkiew kai BP ïa lade. Huh. Huh. Pleng. Ka bor ka jingbishni haduh katne katne mo. U paralok uba ïajan eh bad nga ruh, wat tang ban ïeng slem hajan jong nga ruh um kwah shuh.